la i bai kan ka sting da. Ka mut phi hap shñiuh de ba pang palat. Hooid, ba la dih dawai palat. Mynta la lai snem tam nga la shu dih dawai beit mynta. Ka mut utu u powder u ïarap bha kan? Hooid, ta kan nga ïohi to ba pynlait video pat nga thied kan. Nga thied nga shet dang ta katno sien nga leh utu powder u sangeh. Nga ayu tang katno sien u nang duna, nang duna. Tam to la sdang ban sait nga tah beit ka umphniang. Mut u la long u la duna bun kan na ka 1 kilo te shi teng pawa te i hap mynta. Katba nga shong, katba nga ïoh shu hap shñiuh beit. Ba shitom te. Mynta pat la sangeh. De ba shitom. Te phi leh thikna beit katu ka utu u bit ne em? Hooid. U bit bad ka umngap, te kan sdap kan ka snam te phi bym koit bym khiah bha re. Te phi hap ban bam bha kan phi mynta shu bam tang shi por te ym long kan. Te phi dei ban leh thikna kan namar ba nga ka briew ba koit ba khiah ruh nga leh man ka sngi te. Hooid. Namar donkam te ka snam ha met jong ngi ki briew te phi lei ba la duna lypa. Te peit ngan batai ïa phi ki ban tei snam mo. Hooid. Phi lah ban ai u bit bad katu ka umngap kumto. Shu mut da phi khrud u bit u ba heh kumto. Te da dei ba mih utu u bit kumno kumno lada u mih 6 shamoit. Te da ai ka umphniang 2 shamoit heh ka la long, oh, ka umphniang ban. Ka umngap. Te bam im beit kumto ym dei re ban shet. Hooid. Te lane phi lah ban phon da utu u sla phan karo te phi tip em? Hooid, nga tip, shane te bun kan. Te phon da ka um jong utu ruh dih katu ruh kaba khlaiñ bha. Hooid. Te lane kane ka kjat doh blang katu ruh kaba khlaiñ bha ban pyntei ïa ka snam. Hooid. Te u jamardoh ruh uba tei bha ïa ka snam. Hooid. Te u muli ruh uba tei bha ïa ka snam, une u sla muli te. Hooid, hooid. Phon ïa utu dih utu ka um. Te da phi leh. Ki khmat ruh ki shu long dait beit, ki khmat ki shu long jngem beit kumto ki khmat. Da long ka khmat kumto pat da long jngem ki khmat kumto da dait, wat ju kyrshut kyrjaw da ka kti sa duh ki khmat, phi shait kyrjaw ne em? Hooid, kan nga kyrjaw palat kan namar ba ki dait palat em. Ym long re kan. Ki dait. Kine ki ayu ki dam por janmiet janmiet ki long dum kumto kin long shai kan. Phi dei ban ayu leh da u sying ne em to, pyndei da u sying kumto ban jah dait, wat ju kyrjaw re da ka tyrsim. Lane ka umngap Khasi pynjaw kumto khreh thiah da miet. Hooid. Sa jah katu ka jingdait, te ka jingsaw ruh kan jah, katu ka jingsaw ruh kan jah, ka jingdait ruh kan jah, kan da phi leh da ka umngap, umngap Khasi pat kan. Ym dei da ban thied gulmar ki umngap dkhar te. Ïoh beit da kaba ayu beit ka ngap shane namar shane kyndong te. Ngi dang ïoh beit da ka pure beit kan. Te da dei ba phi don grinder ha ïing em utu u palong, phi tip em palong utu u ïarap bha ïa ka khmat utu em. Shim ïa utu nga kumto nga shait kdiah kumto 60 tylli ki sla, utu sla barit barit kumto pynlong kumto. Nga ai utu bad u kajor. Te phi lah ban ai lang bad sohkhia ruh lane phi lah ban ai bad bit kumno kumno, tangba u palong te ai kham bun, u palong bad kajor u riew meiñ bha ban pynkhiah ïa ki khmat ne. Hooid. Te sa jah kan ka jingdait ka jingktha, ka khmat ruh kan ym ktha shuh kan. Nga naduh ba nga dih da u palong nga haduh mynta nga dih beit shiteng kilo man ka taïew marwei nga bam palong nga grind beit. Ngam bam re kumto, nga grind nga pynmih um, hooid nga tylliat haduh ban da mih um to. Te nga dih beit man la ka sngi kumto da la thylli kpoh 2 3 kynta. Te nga dih kumto kan. Te leh kumta te da dei ba suh jyndong pat ne em. Da u khaw Khasi ne em to, da u khaw Khasi phi kham kumto shi ai beit shi pawa pela, ai pat ka um kaba la dep shet, pdem to baroh shi miet, dih mynstep mynstep tang shi taïew la khiah. Te da dei bym khiah re, te ka mut dih thikna da ka um biskot, da ka um biskot ruh kaba im kan, ym dei re kaba phon. Te dih kumto, te lane u prek u bym, uba khuid kumto kan ba la dep sait phon. Dih da katu ka um prek ruh, katu ka ïarap ïa ka suh jyndong. Leh kumta da dei ba na pynhiar ki khun ha ïing, ka mut u da une ïong ruh, ktha da une ïong, ka ïarap ïa ka jingpynhiar. Ktha da une ïong lane da ka kait shyieng, lane da utu u sohbel. Te katu ka ïarap. Te da dei ba suh ot pat une u snep pomegranate, utu u ïarap bha. Te lane utu u tana ïong. Te nga shait leh hi beit ha ïing ki dawai. Te da dei ba mih snam ka bniat kumto. Te kynruh da ka um mluh, da kynruh da ka um mluh. Te bad utu u long, phi tip u long? Hooid, nga tip. Tylliat ni uto, Te shet bad ka umphniang, thied umphniang babha, umphniang engine em khyndiat. Te kyrshut da katu ka umphniang, sa jah katu ka jingmih snam na kine ki doh bniat. Te nga shu leh hi beit ki dawai kumto. Te phi wat ju teh jaiñ ruh mo ka khlieh. Namar phi leh ba pang u shñiuh da u mih ruh phim ïoh ruh ban tah bha. Ka jingmih te phi mih em ba tah tu umphniang mih shñiuh. Mynta te nga la ithuh bha kein kine na khmat em la mih, la mih kein mynta u la sdang aïu. Da phi ïoh ban leh thikna. Te namar nga leh mynshuwa tang shñiuh ruh ngam don re mynta nga la don kumne te nga ai ka burom sha U Blei. Te kane ka umphniang ïoh lih ruh nga ïaleh ban tah thikna bha. Te nga ngeit shi snem nga la khiah hi, hap leh thikna hi kat ïoh ñiuh lih ban pynmih da ba ïong te mo. Te hynrei u ñiuh lih lei nga ruh uba bun ha nangne na khmat na khmat la bun bha nangne na. Ïoh nangne na jrong ne ni la bun ha ñiuh lih. Phi dang sdang nang shim tang shiteng shiteng. Oh. Tang na trai na trai um dei baroh khoit tang shiteng beit. Phi dang sdang shim mynnin umphniang ñiuh lih. Hooid, ngam pat tah nga dang shim mynnin. Oh, ai sa tah thikna. Te tang lai bnai phi la ithuh hi ba u ïarap kein tang ba long um dei ba la ïarap complete ban khiah complete te dei ba leh thikna shi snem la khiah hi dam leh thikna te u san snem ruh pat khiah re. Hap ïaleh thikna mo. Namar ba bun bha ki briew kiba pynthoh bria ïa nga em. Ki dei kiba tah da mon da mon da mon ruh ym tah re. Tap tu pia ïaleh kaba mon te kano kan mih kat ban pynmih shñiuh hi mut kaba suk leh shim dawai doktor 3 lak ruh pat dap kawei ka khlieh. Ta kein. Te em kam don phi kum kata mo ban shu ong haba phim thikna phim aïu. Shu kynnoh pat, shu kynnoh pat. Ki pynthoh bria ki ong ka riew thoh kumno kumno tang ba nga ong ta. Eh, ba ki don khlieh ban kren, eh, mat kren utei ba na jrong u ïohi. Peit phi sia phi ïohi hi ki video jong nga mynshuwa nga shu tap beit da ka jaiñ. Mynta katne u shñiuh u la don ha khlieh jong nga mynshuwa ngam ïoh shñiuh shaei kumne mynta te. La ong tu i briew nga ni mynta te ba la mih shñiuh la shu pyllait shñiuh beit thar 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 thar. Oh, ta briew. Oh, ni te ba mynshuwa ngam don shñiuh te mynta la mih shñiuh te. Hap pyllait hi em. Te mynta ba la ïoh pyni style shñiuh. Te ong noh ba khlem mih, ba khlem mih ne ba khlem tah hi ne. Ki ong kine paralok ïa nga ruh ong mynta phi la don shñiuh mynta phi la bym ithuh bha shuh ka khlieh ba ong sngewlem kum na por ba la dep mo. Namar por ba la dep la ïohi beit kane ka snieh doh. Te mynta u dang sdang tang ba la sngewthuh kein ba la u la mer tang ba um pat kot te ban aïu. Oh, shim por te nga leh haduh 4 snem nga paw pyrthei ba la mih shñiuh namar balei ba u roi suki suki u shñiuh jong nga. Te ithuh bha nangne na khmat kein, nangne na khmat te ithuh bha da leh jingleh da tah umphniang ruh ba u long bit na namar ba ka sdang ka aïu bym long da in da ih ruh ba la shu ïeng beit nangne na khmat. Ba u la mih kein. La ithuh kein. La ithuh ba la mih. Te ha por ba la long kumne ba la syaid kumne nga la shait tah beit. Tang ba la dei por syaid kumto nga la tah beit man shi taïew saw sien, shi taïew san sien. Kumto nga tah beit namar ba ka syaid ka bneng. Ha por tlang pat ngam long kein ban tah namar ban aïu palat ka la ka khriat. Ka dei hi. Nga dap shadem. Te la don ba phone ïa nga. Te U Blei nang kyrkhu ïa phi, te sa leh thikna ba ka snam ruh kan khuid. Bad ha kajuh ka por ka man sa tei ïa ka koit ka khiah jong phi ma. Hooid, to khublei shibun ïa phi ruh mo, U Blei nang kyrkhu shuh shuh ïa phi, nang theh shuh shuh jingkyrkhu ïa phi ma. Hooid, to ïa phi ruh kumjuh. Hooid, to, to mami, to.